Balei ke Meghalaya ka long ka jaka ka badon ka jingma haka liang ka jong juman. Ka Meghalaya ka don ka seismic zone ka basan kata ka bynta ka don ka jingma tam ha India. Kani ka long namar ba ka Indian plate kadang ya tingko bat ka Eurasian plate ka bapenlong ya ka bor hapo ka khandaw. House nam kat pras pa khandai punyo. Uwei na ki Juman uba khlainbor tam haka history jong ka India kalajia ha Meghalaya. Ya kani latip kum ka Shillong Plateau earthquake berkadon ya ka magnitude kum ba pra point way kala pynjot jur ya ka Shillong Sora Assam bat ki bynta jong ka selhet mudur baga khandaw ka bapiyeng kasdang banki klem ka jing maham hadu baki shnong bat ki nong ba ki ja hakato kat ni minute ujuman ulong na pedang ki jingjia ka mariang ka khlainbor tam ha ka Pyrthei ujuman ukhi haba ki tectonic plates hapo ka khandaw ki kansan bat ki pelat ya ka bor ka kraw bha ya ka bor bo ujuman ni thau da ka magnitude scale man ka jingki ka jingya chaprang ka jingyaram ya ka bor banlong shipau sha kham kraw akan ni ka video ngin pen ya shipau tali ki juman ki khlainbor tam haka history jong ka Pyrthei badru ngin kren sapang kawei ka balajia hajan jongi ha Meghalaya ha Chile house nam ka kandai spa an rupo ujuman magnitude kumba kandai point san ujuman uba khlainbor tam balatho haka history kalajia ha Chile house nam ka kandai spa an rupo bat kaladon ya ka magnitude kumba kandai point san kalapan mi ya ki tsunami ki blapoi sa Japan Hawaii bat Philippines bat bon hajar ngot ki brio ki laklat kabaar Alaska USA house nam ka kandai spa an rupusaw ujuman ubadon yung magnitude kumba kandai point R ujuman ha Alaska ulane kumba san minute bat ulapan pra ya ki surok ki yeng bat kalapan mi ru ya ki tsunami kabalai Sumatra Indonesia house nam arajar saw magnitude kumba kandai point way uni ujuman ulapan mi ya ka tsunami bat ka jingjia brio tam haka history palat R point langut ki brio kila klat haki kasaw tali ki ri kentup ya ka India kabasaw ha Japan house nam arja khatway magnitude kandai point way ha Japan ujuman ba ka tsunami ulapan jot ya ka Fukushima nuclear plant bat kani ka jingjia pair kalapan kelai ya ki a nuclear ha ka Pyrthei kabasan Kamchatka Russia house nam ka kandai spa san puar magnitude kumba kandai point not uni ujuman ulajia ha ka Pacific ring of fire baglapan mi ya ki tsunami ki balasa priang shabon ki bynta jong ka Pyrthei kabanrio ha Chile house nam arjar shpo magnitude pra point pra wala uni ujuman ulalong ubakraw Henry bon ki yeng ki layeng scam namar ki yeng balashna katkum ka jingïada na ujuman kabanyo Ecuador Colombia house nam ka kandai spa an rio magnitude kumba pra point pra uni ulong Uwei ni ki juman ubarim Henry uba khlainbor bha ban ulapan mi ya ki tsunami kabapra Alaska Rat Island house nam ka kandai spa an rupusan magnitude kumba pra point nyo uni ujuman ulajia haka jaka ka bajingay Henry ka bor jongka kalalong ka bakraw shibun kabakandai Assam Tibet house nam ka kandai spa sanpo magnitude pra point rio kani uni ujuman ulakta jur ya ka Assam Arunachal Pradesh baglapan mi ya ki landslide baki jing pynjot ki ba Shyrkhei kabashipho house nam kat praspa khandai punyo
Uwei na ki Jumai uba khlainbor tam. Haka history jong ka India ulajia ha Meghalaya. Ya kani latip kum ka Shillong Plateau earthquake berkeladon ya ka magnitude kumba pra point Uwei. Ula pynjot jur ya ka Shillong sora Assam bat ki bynta jong ka selhead. Wat ki wa kila kala kilenti berkekendau kalapra habun ki jaka. Ngimla ban khanglat yau Juman Henry ka Jingtip ka jingpen kre berka science kila ban penlaj ya ka jing pynjot ba ka jingjia brew. Lada piso ba tenan ya ka ni ka video like share ba subscribe kublai shibun.